Sa uwepat uknyang jingpang virus uba syarkai lanang sepiang stet bah ha kelingi benta ka pertai. Nalor coronavirus ublaki hausnam arja arpau. Bat hadu menta la yatu ki kaipot ba uni uknyang jingpang ne virus ulakta ya kumbasis pa kandutli kiri ya ka pertai kentup ya kari India. Ka World Health Organization WHO kalapan mi ya kajing maham ta ka boong balada omla bante la kam kloi kala ban kalalong ka jingpang klam ka bakrau Hagaban Sawan. Haga katsau trik unailar arja apsau Director ka WHO Dr. Tedros. Ulapan bana ba wei kung jingpang ubasirkai ula pau pertai balatip kung mpox balakta ya ka wei kari ha Afrika. Menta ulak lalong penban ka jingma ya ka pertai berok ka wei. Ya ka mpox lajutip mensua kum ka monkeypox kadai ka jingpang bayabet nagi kenyang pat ka bala ban mi akibreu bat kimerat. Kita kisien ki baju pau jong ka mpox kilong ka jingsma ka snido me ka jingsma ha ka snido ka bala ban ne ar hadu sau tayo rengkat pa ka jingshit jingpang kli jingpang shing jingpang terpeng jingduna bor ba ka jingsma ha ki shing ka mpox kala ban sepriang sya ki breu ling ba ka jinga daimet pat ubreu ne ka breu ki badan ya ka ne ka jingpang kitiar ki blas new la ne bat ki merat ki bayo ya ka jingpang kita wai pen koi bala isna nagbenta ka jingpang snido bat ka bala menjor penankam hakikato kan ne kiri lala penankam nagbenta ka mpox hakikato kan ne ki jinglong house name arjar arpo arjar pulai ka jingsapriang jong ka mpox haka pertai berkawai kalami naga cai jingpang ka balatip kum ka klet LLB la baniada naga mpox daga bakir naga bayi kendu met bat ubreu ne ka breu ka badan ya ka mpox ka jing aida wai kala baniada naga jingpang naga benta ki breu ki badan ha ka jingma kana ka jingpang kami naka ortho pok virus monkeypox ka ba menchua ka dega monkeypox virus ka ba dega jingpang zoonotic ka badan ha ka jai orthopox virus uknya jingpang variola pelapan mi ka jingpang klam udan ru ha ka ne ka jai ka jing sapriang na ubreu shobreu kala banjia ling ba ka jinga daibet bat ka snido ne ki ummet ki bala shakta kenthop ya ka jinga kendo ha ka jinga dei para breu Uneu virus ulak ban sepriang na kimerat ki bayo ya ka jingpang lengba ka jingbat ya ka do ka balayo ya ka jingpang lane lengba ka jingsakta ya ka jingpang la ban pentikna da ka bates ya ka jingpang ka mpox kudon ha ka thaing pedeng jong ka sepngi jong kari Afrika ha ka bala suba ba ka to ani ki jai marat ki babam dok kha ki longkom ka jakabu ya kunyang jingpang ya ki biru ki bayo ya ka ne jingpang lalap ningkong house nam ka knais pa nyopo ha basan kusu ha kari Kongo Nadu kata kapor ka jingbon ba ka jingjor jong ki jingpang kala nang kiu bha ese ka dei ka jingmi na ka jingduna ha ka bormet nadu bala sange no ya ka jing ai dawai klam ka baman la kapor ong ki jingbatai kat kum ki kaipot